megalayapost.news. Habalit banyalab election mentakas ngi hanong ston bat ban pan kata jingkershan kabarat ba ni kipat ba ka West Khasi Hills ban Punjab hagani election siteng samoy na ka Shillong Parliamentary Constituency u Dr. DRL Nonglan kumu kertong ka parti NPP ula pen sngau pat ba balada ki Punjab ye u kumu MP un ban khia ban yo no ya ka jing itu ka ktien khasi bakalong ka ktien pedang ha ka sarkar bat ru ban yo no ka jing itu ha ka khrnet ka bapra jong ka riti sensyar jong kari ulong ru kumbalong hadu menta ki khna skul ki pulei ka ktien khasi tang hadu class 5 bar hadian ka class 5 ki haban puleno da kaktian English. Hendrela da ka sarkar pedang kala ai kajing itu i kaktian khasi baro ki khna school ne ki samla pule kinyo pule tang da kaktian khasi watcha ki kerdan ki basalor. Lada ya kaktian khasi lala ban penrung ha ka khrnet bapran jong kariti sensyar kari kanong sisa ka jingmentoi ki khun samla ba ya ka jaj ben reu khasi hi baro kawai namar ha kinu kinu ki kam la ha ki jing pule ki jing thungkam thungjam ne ha ki wei ki kam sarkar ni layo ban penon kam tang da kaktian khasi ong Dr. Nonglan susu kum urang ba balapun lakha West Khasi Hills bat ubala poi syaka kerdan kum utaw no hikai ha ka school ba nehu u Dr. Nonglan ula kerpar red ya ki pat ba ka than West Khasi Hills ban penjob lam ya u balada ula poi syaka thong ka jingjom un sala ban le sibun ki kam ki bala ban aji mentoi ya ka jalla bat khamtam ya ka jaj ban reu khasi jantia ngadan ke jinjemen ke basam bagina ya gadan pungget ya ka sarkar Delhi manamen ya ke sidu Batal ay jaga ikhtiar khasi kau kawai ni sini languages hapo jom the constitution hapo jom kami India kandar ke betul itu akral lagi na mana kita India sipuan kita betul ki ministry prepare ki kami translator namanya para ki schedule languages dan kami akan translate ye kat kisna ke dan kami sekitian jauhi ninyono ye dan kentiu ye puli ye kien khasi ye subject yo phe kumba talanta ni puli ye kien khasi tan hadu class 5 hajwe ko subject handai ladan yo dan pelong ye kien khasi Kaktian, kembali jaga hak khidmat ke bapra. Nawai ke por se ke por. Mitra yang kenan kaktian khasi. Compendium of examination. Kamat bagi kot kislah ki bagi samla puli ki puli. Anra shado class 8, class 12. What shado ka degree level. megalayapost.news.